Ki mawjam U Khrist daka Ellen G.White. Ka lenong ka balai, ka Jingkylla ka bamut. Da kumno briew ula ban long ubayadai bad ublay. Da kumno yaw nong pop la ban penlong ubahak. Ka long tang leng bau Khrist, bayang ngi la ban walam sya ka jingaiei bad ublay, bad sya ka jinglong kut. Henry da kumno ngin wan U Khrist. Bun ki keli ya kejuk ke jingkeli, kabala keli dah kipat bak babun, akas ni Pentecost. Haba kila sngewtynnad bakila lek palat kila pertajam. Kumno ngin lek. Kaktian kaban ningkong haka jubab jong Petros kalalong. Kala kabamut. Kikam kalanong kabaar kedekat kabalai punyau lai pupra. Haka waipat kapor kam hadin ulaong. Kala kabamut. Tuwan pai kematru. Banyak pendam no yaki pop jong pi. Kikam kalanong kabalai kedekat kabakat kendai. Ka Jingkylla ka bamut ka kynhun ya ka jing sngsi namar ka pop, bat ka jingpai no naka. Nginum la ban no ya ka pop, lemdang yo ya ka jinglong tngit bat jinglong pop jongka. Bat lemdang pai no naka da ka donut, kanum dan ka Jingkylla ka ba shisha ha ka jingim. Dan shibun ki bomla ban sngewtynnad ya ka jinglong ba shisha jong ka Jingkylla ka bamut. Ki paj ba ki sngewsi ba ki lalek pop. Bat ki da pelong wat ka Jingkylla ka bahabar. Namar ki syaptin, baka jingla bomdai jongki, kan walam ka jing shitam halor jongki hi. Henry kan ne kam long ka Jingkylla ka bamut, ha ka jingmut jong ka Bible. Ki sngewsi ya ka jing shitam, Henry ya ka pop. Kum kata kalong ka jing sngewsi jong iso, haba ulayu ba ula du junam ya ka hok ka jinglong men jong u. Ubalam habala pensyapting yu, dau angal, ubayang ha ka lenti persya yu. Bat ka white lam ha ka kti. Ulap laya ka pop yo unduk no yala ka jingim. Henry shem ladan ka Jingkylla ka bashisha na ka pop. Shem ladan Jingkylla na la ka jingtmu. Shem ladan ru ka jing ijli ya ka basniu. Judas Iskariot hadin ba ula deno ya ukunrat jong u. Ula perta. Ngala le pop. Habang la deno ya ka snam ba lui. Matthias kalnong ka ba arpunyau ka dekat ka basaw. Ya ka jing pla la penbor bakan mi na ka mensem ka bapop. Da ka jing sngoshir kai ya ka jing penram ba jing kmi lenti ba syapting ya ka jing bishar. Ki jing mi ki ban saja halor jong u. Kila pendap ya u da ka jing syapting. Henry shem ladan ka jing sngosi ba jiliw ne pad dot nut ha ka mensem jong u. Ba ula de ya u kun jong u blai. Ubak lempop. Bat ba ula len ya ubak ko jong ki Israel. Uparu. Haba ula sngau jenjar namar ki jing penshitam ne ki jing bishar jong ublay. Ula play la kapop. Nang ba unyo lat na ki jing shitam ki banbut. Henry ula pai biang shala ki jing ben persya ya ka benang. Tang shula sange ki jing aptam. Kini baroh ki sngausi ya ki jing mi jong kapop. Henry kim shem la sngausi ya kapop hi. Henry haba ka donut ka pendam ha ka jing trai sem jong ublay. Ya ka jing atip lam an pen KM. Bad nong pop unla ban shem hangkat tu kat ne. Ya ka jing jiliw, bad ya ka jing long kentang, bad jing janai jong ka hukum bak huj ublay. Ka balong ka nong rem jong ka jing sensar jong u. Ha benang bad ha pertai. Ulong u jing shai, uba shisha, uba pen shai ya ki briew baroh. Yohanes kalnong ka baningkong ka dekat ka bakendai. U jing shai ki kamera baburi jong ka mensem, bad ya ki ki jing buri jong ka jingdum. La pensyai kedar. Ka jingaj baskam, ka bat ya ka jing perkat, bat ya ka donut. Unong pop ula syempang ya ka jing long hok jong Jehovah. Bat usngau syarkai ban lit mi pau rengkat. Bat la ka jing long bapop. Bat bom ku cakmat unong kmi tu jong ki donut. Uyoi ya ka jing jong ublay. Ya ka jing tynjuh jong ka jing long ku. Ya ka jing kmen jong ka jing long basngur. Utrang ban long ubala penku. Bat ban yok pat ya ka jing aselok ban ka benan. Ka jing doai jong u David, hadin ka jing kelon jong u, ka ai nuksa ya ka jing susi ba shisha ya ka pop. Ka jing kala ka bamut jong u, ka long ka ba shisha bat ka ba nadu tenrai. Shem dan jing persyang ai ban keran darab jat, yala ka jong ka pop. Dan jing kwa ban yok lat, na ka jing bishar ka ba ap ya u, ka bala penki ya u ban duai. David ulayu ya ka jing long seniu runar, jong ka jing palat jong u. Uyoi ya ka jing long tengit ka mensem jong u.
u ijli ya ka pop jong u. Day tang na kabenta ka jing yok map bu udwai, hendrai na kabenta ka jing sat ku ya ka donut. Utrang ya ka jing kemen jong ka jing long ku, bat ban yok pat ya ka jing long shitli, bat jing asalok bat ublai. Ka ne kalong ka ktien ni jing kran jong ka mensim jong u. Suk uta ubala yok map no ya ka jing palat jong u. Ubala yok telap no len ya ka pop jong u. Suk uta briew uba utrai nyau shu ya ka jing bom hok ka u. Bat uba ha ka mensim jong u. Dan ka jing syukor. Sam kalong ka balai puar ka dekat ka baningkong bat ka baar. Tu isen ai yang a ublai. Kat bakum ke jing la isen ai jong me. Kat bakum ke jing khenrai ke jing isen ai bajam jong me. Tu pendam no ya ke jing palat jong a. Tu sat khoj yang a na ke jing la bom hok jong a. Bat tu pen khoj yang a na ka pop jong a. Na bang apply la ke jing palat. Bat ka pop jong a ka dan na kmat jong a. Hala ka si. Tu pen khoj yang a do hisap. Tengan long khoj. Tu sat yang a. Tengan khamli ban ya ka yor. Tu pelong ka dok no thmai hapo jong a. Ublai. Bat tu pen thmai. Ya ka mensim ka babach hapo jong a. Wat berat no yang a na kmat jong me. Bat wat shim no yu mensim ba khoj na nga. Tu ai pat hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong me. Bat tu Khristan nga da ka mensim ka ba kullut. Tu pelat yang a na ka jing bit senam ublai. Me ublai ka jing pen im jong a. Tu thli jong a ruai jam syapang ka hok jong me. Sam kal nong ka basan puai ka dekat ka baningkong hadu ka bakat saw. Ka Jingkylla ka bamut ka bakum ka ne. Ka long ka bangimla bankot dala ka jong ka bor. En yo ya ka ni tang na U Khrist. Ubala kiu syajrong. Bat ubala ya ka jingaiei haki briew. Day haka ne ka benta babun ki bakla. Bat namar kata hidu ya ka jingirap ka ba U Khrist ukwa ban ya ki. Ki perkhat ba kimla ban wan shu Khrist. Lemda ki kala ka bamut shwa. Bat ba ka Jingkylla ka bamut ka pen kre ya ka jing map ya ki pop jongki. Kalong ka ba shisha. Ba ka Jingkylla ka bamut ka let hashwa ya ka jing yok map ya ki pop. Namar daitang ka donut ka balapat. Bat ka bala kendu ya la ka pop. Ka bala bat sngewtynnad kam ya unong pen em. Henry hatu unong pop. Uday ban tat hadu ba undala kala ka bamut. Shwa ba wan shu Jisu. Hatu un penlong ya ka Jingkylla ka bamut. Kading pengtiang hapadang unong pop bat unong pen em. Ka Bible kam hikai. Ba unong pop uday ban kala ka bamut. Shwa ba unla ban pediang ya ka jingkhot jong U Khrist. Tu wan hanga pi baroh ki batai bat bakya ka jingkit. Tengan pen jam ya pi. Matayas kalnong ka bakatway ka dekat ka ba arpo pra. Kalong ka bor ka ba mi no Khrist. Ka ba lam siya ka Jingkylla ka bamut ka ba shisha. U Petros ulapan shai ka ne ha ka jing kran jong u ya ki kun Israel haba ulaong. Ya u ne ublai. Ula kenteu da ka kti ka mon jong u. Banlong usim bat unong pen em. Ya ka ban ka Jingkylla ka bamut hau Israel. Bat ka jing map ya ki pop. Ki kam kalnong ka basan ka dekat ka ba lai puai. Nginum la ban kala ka bamut. Klem mensim jong U Khrist. Uban kersew ya ka jing atip lam. Bat ngim la ban yo jing map. Klem U Khrist. U Khrist ulong ka tenrai jong ka wai pa ka wai ka jing pen ki jing mut ka badai. Ulong tang ma u. Ubala ban penrung ha ka donut. Ya ka jing syun persya ya ka pop. Baroh ka jing terang ya ka jing shisha bat jing long kuj. Baroh ka jing sngewtynnad ya la ka jing long bapop. Kalong ka sakhi. Ba u mensim jong u. Trai hagi donut jong ni. U Jisu ulaong. Ngate endala kenteu yang anak ka kendau. Ngan pen wane ki briew baroh halade. Yo anes kalong ka bakat ar ka dekat ka balai pu ar. Ya U Khrist day ban pen pau ha unong pop kum unong pen em. Ubala yap namar ka pop jong ka pertai. Bat kat bangi kmi ha ukun lang brot jong ublai halor ka dingpna ha Kalvari. Ya ka jing mayan jong ka jing suspa an pen shai ha ki jing mut jong ni. Bat ka jing baha jong ublai. Kaya lam yang ni sya ka Jingkylla ka bamut. Haba uyap namar kinong pop. U Khrist ula pen pau ya ka jingaiei ka ba mayan. Ka ba palat ya ka bor perkat jong ni. Bat kat ba unong pop ukmi ya ka ni ka jingaiei. Ka penjam ya ka donut. Ka shen ya ka jingmut. Bat ka ai jing kendu ha ka mensim. Kalong ka ba shisha. Baki briew tang ki sngawle ran ya ki lenti pop jong ki.
Bat ki ina katu kat ni na ki jing melen ba sniu jong ki. Shwa bakin sngewtynnad ba ya ki la kring sha U Khrist. Henry man la kapor baki persang ban im thamai na ka jingkwa ka ba shisha ban le ya ka badai dai ka bor jong U Khrist ka ba kring ya ki. Ka bor ka ba kim shampang ka trai ha ka mensim bat ya ka jing tip lam la pen ki im bat ya ka jingim ka ba shabar la pynkylla. Bat kat ba U Khrist U kring ya ki ban khmi halor ka ding phna jong U ban khmi ya uta u baki pop jong ki kilasum ka hukum ba khu jong ublai ka wan ha ka jing ya tip lam jong ki ya ka jinglong babaman jong ka jingim jong ki bat ya ka pop bala ngam jliu ha ka mensim la pen pau ha ki sedang ban sngewtynnad ka tu kat ne ya ka hok jong U Khrist bat ki ong ka ei ka pop ba ka dai ban da yo kat ktah ka jingkylla ne ka jinglan la de na ka benta ka jingsuspa ya ki tu ki bala long marau ha ka hatu ka ne ka jingaiei baroh bat ka jing shitam baroh bat ka ne ka jing penrit baroh bala dawa kalong banginum yap ei no henry bangin yo ya ka jingim bom jukut unang pop ula ban ya le persha ya ka ne ka jingaiei bat ula ban kentat ban wan shu Khrist henry la da ya le persha ya u un kring shu Khrist ka jingtip ya ka jingmu jong ka jingpynim kan ya lam ya u sha ka jat jong ka ding phna ha ka Jingkylla ka bamut namar ki pop jong U ki bala pelong ya ka jing shitam khun ba e jong ublai kaju ka jingmu jumperkhat ba kenja blai ka ba trai halor ki ei jong ka maryang ka kren ha ki donut ki briew bat ka pelong ya ka jing thrang ka bomla ban batai ya ka ei ka ba kimpat shimyo ki ei jong ka ni ka perthai kimla ban kynhun ya ka jing thrang jong ki mensim jong ublai u yasat bat u kro ya ki ban wat ya ki ei ki bala ban a ya ki ka jingsuk bat jing jathat ka jingaiei jong U Khrist bat ka jingman jong ka jinglong khu lang ba ki bor ki ba yoi bat ki bomla ban yoi unang pen im jong I U Trai klam that ban ring ye ki jingmut jong ki briew na ki jingsau bha jong ka pop ki bomla ban ai jinghun sha ki jingker khu ba bom jukut ki bala ban long ki jong ki hi ha u ha ki ni ki mensim baroh ki ba wat la na ai ban yo di na ki kiu ba pai jong ka ni ka perthai ki khubor ba kenja blai ki ong to wan ba jar u basliang to ai unwan ba jar u bamon to un shem ai ya ka ka jingim jingpan pau kal nong ka ba ar pu ar ka dekat ka ba khat nyau phi ki ba ha ka donut phi don ka jing thrang ya ka ei ka ba khamba ban ya ka ba ka perthai ka la ban ai to tep ba ka ta ka jingkwa ne jing thrang ka long ka jing sawa jong ublai ha ka mensim jong phi pan na u ba un a ya ka Jingkylla ka bamut ba un pan pau phi ya U Khrist ha ka jingaiei ba bom jukut jong u ha ka jing janai ka jinglong khut jong u ha ka jingim jong u nong pen em ya ki tenrai jong ka an ublai ki balong ka jingaiei ya ublai ba di briew la pen pau janai ka jing sbun bat jingaiei bom dan jing khwani ai ki la long ka jingim jong ka mensim jong u ka long kat bangi pacha u bat ba kat ba ka jing shai no nong pen em ka shat halor jong I bangi yo I ya ka jinglong pop jong ki don no jong nila banya ro bhai la de kum Nicodemus ba ki jingim jong I kilong ki badai bat babha bat ba ka jinglong jong I kalong ka babet bat ni perkhat bangim dan kam ban penret ya ka don no jong I ha khamat ublai kum ki wei ki no pop Henry haba ka jingshai no Khrist ka tengshan ha ki mensim jong I ngin sayu I kat no ngi long ki batnget ngin sayu I ya ka jinglong bakwan bat ya ka jingshun persha jong I ya ublai ka bala pensneu ha ka wei ka kam jong ka jingim jong I hang ta te ngin satep ba ka hok jong I kalong tang ka serdap jat bat badai tang ka senam jong U Khrist marwai ka bala ban pen khut yang I na ka jing tnget jong ka pop bat ban thau thamai pat ye ki do no jong I ha ka jing srem jong u ka wai ka jing phalang na ka burom jong ublai ka wai ka jing tengshan na ka jing long sngur na la jong U Khrist ka basam lang ba ha ka mensim ka pelong ya ka wai ka wai ka jing thok bria ba isat mat bakan yo pau shana bat ka that lang krang ya ka jing long baduna bat ba po dor jong ka jing long ubreu
Kathat hamadan ya ki jingkwa bajaklia, badia ka jinglan blai jong ka donut, badia ka jing tengit jong ki remyang shintur. Ya ki kam ka jing bom yaine jong unang pop, ha ka ba u penlong ya ka hukum jong blai ka bom larkam, la penpau ha khmat jong u. Bad ka mensem jong u. Ka syak shitam ha ka jing trai u mensem jong u blai. U ijli bad isi ilade, kat ba u mudur ya ka jinglong basngur, bad ba klem thok bria jong u Khrist. Haba unong ethul lupa Daniel, ula kmi ya ka buram ka batengshan saudong ya uta unong lam kubor bakenja benang. Ya ubala pha sha u, ya ulah telap da ka jing perkhat yala ka jinglong batlot, ba jing duna jong u. Kadba u batai ya kata ka jing yu i baphylla u am. Te kam sa syu ka bor hanga, naba ka jing itannad jonga kala kala ka baput hanga, bat ngam don bor syu. Daniel kulnong ka basipau ka dekot ka bapra. Ka mensem ka bala yo jing ktah kumne, kan isi yala ka jinglong kwan, bat ijli ya ka jing it lade, bat kan wat lengba ka hok jong u Khrist, ya ka jinglong basngur jong ka donut, ka balong ka bayadai sur bat ka hukum ublai, bat ka jinglong jong u Khrist rude. Upol uang, basyapang ka hok ka banna ka hukum, ha ka bayadai bat ki kam ki basyabar, ulong ubaklem jingram. Filipi kalnong ka balai ka dekot ka bahenriu. Henry habaya nujor bat ka jinglong bakan jaman siem jong ka hukum. Uyo i yelade ba ulong tang unong pop. Haba bisa da ka hukum kumba ki briew ki penpau ha ka jingim ka bahabar. Ulong ubala ban kiar na ka pop. Henry haba ukmi ha ka jingjiliu jong ka jing senang bakho jong ka. Bat pet yelade kumba ublai upet ya u. Ula damngon ha ka jing sengurit. Bat uplai la ka pop. Uong namar nga menu ngalalong ubaim klem ke hukum. Henry enda kata ka adong kalawan, kata ka pop, kala ki im syad. Ngate ngalayap no kan. Rum kalnong kebahinyaw, kadekot kebakandai. Haba ulayu i ka jinglong bakenjam sim jong ka hukum. Ka pop kawan mi pau, ha ka jinglong ba isad met ba shisha jong ka. Bat ka jingyaro yalade, kala let no na u. Ublay umnyaw ya barok ki pop, kum ki bayar rengkat. Don ki kerdan jong ka pop ha ka jing thoh jong u. Kumju kum ha ka jong u briew. Henry la ka kam pop, kalong ka ba irit katno ha kmat ki briew. Penban amdan ka no ka pop ka ba ret ha kmat ublay. Ka jing bishar u briew kalong ka ba no silyang, bat ka bom janai. Henry ublay ubu dor ya ki barok thik kumba kilong. Ya unong bu aj la nyaw ban, bat la ong, ba ka pop jong u kan khang yu na ka benang. Kat ba ka jing sarong, ka jing kwan, bat ki jing kwa thala bun sien ki laj, na ka jing kena. Henry kini kilong ki pop, ki ba ublay u kham bitar bat senusi. Namar kilong persya ya ka jing long babha bat basbun ka jing long jong u. Bat ya kata ka perthai, ka bom shem la kelang. Unu ubahap ha katu katne na ki pop ki ba kham sneu, ula ban sengaw la ran, bat sengaw bukho, bat sengaw don kam ya ka jingaiei jong Khrist. Henry ka jing sarong, kam sengaw don kam ai. Bat kumta ka khang ya ka donut persya ya Khrist. Bat ya ki jing kerku ba bom jikut, ki ba ulawan bat ai. Unong krong bapli ubaduai a ublai, tu isen ai yang a ubapop. Lukas kalnong ka bakat pra ka dekat ka bakat lai. Unyaw yelade kum ubreu ubapop et. Bat ki weiru ki kmi ya u ha ka juk ka rukam. Henry usngaw thu ya ka jing don kam jong u. Bat ringkat bat ka jingkit jong ka pop. Bat ka jing sngaw la ran. Uwan sya kmat ublay. Ban pan ya ka jing isen ai jong u. Ka dono jong u. Kala pule ya mensiem jong ublay. Ban tray ya ka kam jong ka jingaiei. Ban pelat ya u na ka bor jong ka pop. Ka jing sarong jong u parisi. Ka jing duai bas ngaw hok lade. Ka penpau ba ka dono jong u kala khang persya ya ka jing tray jong u mensiem bakhuit. Namar ka jing jingai jong u na ublay. Sengaw ai yala ka jinglong tengit. Ka ba mar persya ya ka jing janai jong ka jinglong khut bakan jablay. Sengaw don kam ai. Bat kumta yok pediang ai. Lada piu i ya ka jinglong pop jong pi. What up ba pinda pelong kam bah syai lade. Bun ki perkat
bakimlong ki babha kat ban bit ban wan U Khrist hatu phi khmi lenti ban long khambha dala ki jing persang la de jong phi unong Ethiopia ula ban pynkylla ya ka snap lani ula basa yala ka ba thodak lada kumta phiru phila ban le baha haba phila mlen ha ka ba le snew Jeremiah kalnong ka ba khatlai ka dekat ka ba arpulai kadande ka jingarap na ka benta jongi tang ha ublai nimdai ban ap ya ki jingkentu ki ba kham khlan ya ki lat ki ba kham ba ne ya ki jinglong ki ba kham khoi nimla ban le ai ru dalade ngidai ban wan U Khrist kumbang ilong Henry wat syukur rilade da ka jing perkhat ba ublai ha ka jing ej bat ka jing isnai ba krau jong u un pen em wat ya kitu ki ba kentat ya ka jing ai jong u ya ka jing shirkai ba palat liam jong ka pop la ban thoh tang ha ka jing shai jong ka ding phna haba ki briew ki ong ba ublai ulang ba bha kata kata bat unum kentat no yau nong pop to ai bakin khmi sha ulum kalbari kalong namar ba om dan lat da ka waipat bala ban pen em ya ubreu bat namar ba khlem kani ka jinglan lade kalong ka bomla ya ka jaj ban riu ban yo lat na ka bor pen snew jong ka pop bat ban pen yo pat ya ka jing ya selok bat ki jing thau ba khoi kalong ka bomla ya ki ban long ki nong yo benta ya ka jing em ba kenja men sem kalong namar kane ba U Khrist ula shimti halade ya ka pop jong ka jingbom ko ngu bat ban sha shitam ha ka jaka jong unong pop ka jing e ka jing sha shitam bat ka jing yap u khun jong ublai ki flashna ya ka jingong runar ba shir khai jong ka pop bat ki pun bana ba om dan jing yo lat na ka bor jong ka bat om dan jing kerman ya ka jing em ka ba hajrong handrai tang lang ba ka jing pendam lut jong ka mensim ha U Khrist ki bom sngosi yala ka pop ha badai ki kranda rabjat yala de da ka ba ong ya ki to ki ba khot Khristan yala de ngaru nga bha kummaki kim shem la long ki ba khampalai khamlan la de kham husiar ha ki kam jong ki banyanga ki e ya ki jingso bha bat pen sngo bha yala de kumju kumanga kumne ki penlong ya ki pop jong ki wai ka jingda rabjat yala ka jong ka jingla bum sutnyau yala ka kamram Henry ka pop ba jing duna jong ki wai kam ya da ne rap ya unu namar utrai shimla ayangi da ka nong muna breu ka ba bakla ya ukhun jong ublai uba lui la ai hangi kum kan nuksa ne nong muna bat kitu ki ba wo dong ya ka jing yat bom dai jong kitu ki ba pla Khristan ki long kita ki ba dai ban pen pau ya ka jing em ka ba khamba bat ka nuksa ka ba khamdan buram lada ki ladan ka jing perkhat ka ba krau kat kata ya ka ei ba U Khristan udai ban long hatu ka pop jong ki kam long ka ba kham krau ki tep bha ka ei ka ba dai Henry penban ki kentat ban le ya ka sumar ya ka jing bu tang bat ka jing pentut wat bu tang ban ino ya ki pop jong phi bat ban wat ya ka jing long khu jong ka donut long bau jisu dai hang ne ba hajar kila bakla bat ki poi sha ka jing jot ba bom jukut ngan sange hang ne ha ka jing long kot bat jing bum tikana jong ka jing em Henry don ka jing ma bat jing man sao ka ba krau ka jing ma ka ba omla ban shem phang janai ha ka ba pentut ban pendam ha ka jing kentu jong mensem ba khu jong blai bat ha ka ba jet ban shongsa bat ban em ha ka pop namar ka ne kalong ka jingmut basisha jong ka jingbu tang ka pop la ka red katno ha ka jingbu dor kan ya lam sha ka jingjat ba bom jukut kata ka bang ngimla ban job kan job yangi bat kan ya lam sha ka jingjat jong u adam bat ka em kila pengai jela de baka kam kebaret kata kum ke babami usok jong udeng adong kanumla ban pelong ka jingmi bashir khai ka bakum kata ka ba ublai ulapen bena Henry ka ne ka kam kebaret kadai ka jingreng kang ne jing pen khan ya ka hukum bakhu jong ublai bat ka jing pen ya khlat ya ubreu na ublai bat kala ple ya ka khardap jong ka jing ya bat ka jing kordet ka bomla ban batai halor ka perthai jongi na ka wai ka porsche ka wai pat ladan ka jinglan yar bas ngosi ka bakiu na ka perthai jongi bat baroh ka wai ka jing perlong hi kala lenyar lempat
ha ka jing kordit kum ka jing mi na ka jing bom ko ngu jong briew ka benang hi kalayok sengaw ya ka jing mi jong ka jing elak persya briew ya ublai ulum kalbari uyang kum ka jing ken mau ya ka jing kenya baphylla ka baladan kam ban siuspa ya ka jing rengkang ya ka hukum baken jablai wat ai te bangin nyau ya ka pop kum ka beret ka wai pa ka wai ka kam jong ka jing rengkang ka wai pa ka wai ka jing elak bum sut nyau ne jing kentat ya ka jingaiei jong U Khrist ka trai ka la halor jong pihi ka pen ya ka doknut ka pen snew ya ka man ka pen reben ya ka jing sngewtynnad bat tang ba ka pen long ya pi u bomman ban ko ngu handrai ka pen long ru ya pi u bomla ban pendam ha ka jing yai kentu bajam jong mensim bakut jong ublai bun ki ba penjam ya ka jing ya tiplam basngausi da ka jing perkhat bakin sakala na ka lenti basnew anda ki lamon bakila ban le sting bat kin ya yo ya ka jing khot jong ka jing isnai bat bun sen ya ka jing kentu mensim ki perkhat ba haden ka jing elak persya yu mensim jong ka jingaiei haden ka jing pendam syaka liang jong syaitan ha ka khlip mat bakila poi ha uput ubakut bat basyarkai kin sakala ya ki jong ki lenti handrai ka ne kamlong ka bajam ban le ka jing ya kendu ka jing hikai jong ka jingim kala pelong bat thau dur ya ka jinglong jingim ha kata karukom badan tang khandiat ki bakwa ban pediam ya ka dur jong jisu watang iwei ijing thok bria ha ka jinglong jingim iwei ijing kwa bathala balas sngewtynnad ban yai batsa in sa penpulom ya baroh ka bor jong ka gospel ka wei ka jing sngau bha bapop kan nang pen klan ya ka jing isi ya ublai ubreu ubapen pau ya ka jing erang ha ka jing bomngat ya ka jing shisha baken jablai unat ya kata ka ba uhi ulabet ha ka bible baroh ka wei dan ka jing maham ka ba khamshir khai persya ya ka ba ya lekai bat ka basnew ban ya ki ten jong uriu stat ba ya unong pop an bat ya da ki telai ka pop jong proverb kalnong ka basan ka dekat ka ba arpu ar U Khrist ukloi ban pelat yang ina ka pop handrai ju penbor ya ka mon jong ni bat lada da ka jing yai rengkang ka mon ka damlut sya ka basnew bat ngim kwa ban yok lat lada ngim pediang ya ka jingaiei jong te ayu syu undang la ban la ni penjat ya lade da ka jingkut jingmut ban kentat ya ka jing jong hakmi mentakan kata ka ya bapediang hun hakmi mentakan kata ka sngi ka jingpynim ha ka ne ka sngi lada pinyo sngaw ya ka ktien jong wat pen ya ki dot nut jong pi ar koren kalnong ka ba handreu ka dekat ka ba ar bat hebrew kalnong ka balai ka dekat ka ba nyau bat ka ba pra na ba ubreu uyo I tang ya ka dur ka ba syabar handre utrai uyo I ya ka dot nut ubreu bat ki jinghi baya persya jong ka jingkman bat jing sngausi bayat sakma bat bayat mon ka ba long ka jaka syong jong ka jing tengit bat jing syukor ka ba kata ningkong Samuel kalnong ka ba khat reu ka dekat ka ba nyau utep ya ki jing tmu bat jing perkhat jong ka baroh letcha da ka mensim ka bala pensnudur da ki jing thok bria ka pop kumba kalong kum unong roi sam belereng hang ya ki kamra ka donut ha kata ka kmat ka ba yo ilut bat ong to yet yang blai bat to tip ya ka donut jonga to tynjuh yang bat to tip ya ki jingmut jonga bat to khmi la ka dan hanga ka lenti boman bat to ya lam yang ha ka lenti bom jukut sam kalnong ka ba shispa lai pukhandai ka dekat ka ba arpulai bat arpusaw bun ki pediang ya ka nyam jong ka jing perkhat ka dur jong ka jinglong rublai habaya ka donut shem la pun khoi ai ba ka jing dwai jong phi kan long to pelong ka donut ka ba thmai hapo jonga ublai ba to pun thmai ya ka mensim ka ba bet hapo jonga sam kalnong ka ba san phuai ka dekat ka ba shipau le ha ka rukom ka ba hok bat ba shisha ha ka mensim jong phi long uba shisha bat ba yai na skam
kumba philong haba kane ka jingim bakenja do jong pi kadan haka kim bat don latshu kane kalong kakam kabadai ban penbat tang hapadang ublai bat ka mensim jong pi ka jing penbat na kabenta ka bom jukut ka jing kermen basyutharai kan walam ka jing jatya pi minat ban pule ya ka ktien jong ublai da ka baduai kata ka ktien ka bu akhmat jong pi haka hukum jong ublai bat haka jingim jong Khrist ya ki jing hikai ki bakrau jong ka jinglong khui namar khalam kata unuru unum yo I ya utrai Hebrew kalnong ka bakhat ar ka dekhat ka bakhat sau ka jing pendu ya ka pop ka penpau shairu ya ka lenti jong ka jingpynim sha skor ya ka kum ka sur kran jong ublai ka bakran haka mensim jong pi kat ba phidang yo I ya ka jinglong runar jong ka pop kat ba phio I ya lede kumba philong wat du jing kerman ai kalong na kabenta ki nong pop ba U Khrist ulawan ban penem nim dan ai ban penyesuk ki lede bat ublai bat ni handrai o ka jingaiei ka baphylla ublai hau Khrist upenyesuk ya ka perthai haladehi ar koren kalong kebasan ka dekat ka bakat kendai ukro ban kedup halade da ka jingaiei bajam jong u ya ki donut babakla ki khun jong u dan kpa bakenja perthai ubala ban yaisha ya ki pop bat ki jing bakla jong ki khun jong u kumba ublai u yaisha ya ki tu ki ba uwat ban penem dan unu ubala ban yasatnya da ka ba I bat unong palat hukum palat ban ya u dan shentur briew na ki ba lami ka jing kerpat ba I ya unong yat sakma ban ya ka ba ula baroh ki jing kular jong u baroh ki jing maham jong u kilong tang ki jing penhiar mensim jong ka jingaiei bomla ban batai haba usoitan uwan ban yathu yapi ba philong unong pop ubakrang mi sha unong suspa jong pi bat yathu ya ki jinglong bajanai jong u kata ka ban ya rap yapi kalong ban mi sha ka jing shai jong u lai ki pop jong pi handra yathu yu unong shun ba U Khrist Jisu ulawan sha ka perthai ban pen im ya ki bapap bat ba ula ban pen im ya pi da ka jingaiei jong u ka bomla ban ya nujor ningkong Timothy kalnong ka ban ningkong ka dekat ka bakat san U Jisu ula keli ya Simon ya ka jingkeli syapang arnut ki nongkit ram uwei ukit ram khendia thau kenrat jong u handrai uwei pat ukit ram shibun handrai ukenrat jong ki ula map ya ki baroh arnut bat U Khrist ula keli ya Simon unu na kini ki nongkit ram uban khambun ya utau kenrat Simon ula jubab uta ngamut ubala yo map ya ka bakhambun Lukas kalong ka bahinyaw ka dekat ka basaw pulai ngilalong ki nongpop ki bakraw handrai U Khrist ula yap bayang ngila ban map ki jing janai jong ka jing kenya jong u ka pelong ya u ubala ban yang hakmat ukpa ha ka jaka jong ni kitu ya ki ba ula map khambun kin ya u khambun bat kin yang hajan haka khet jong u ban ya ro ya u namar ka jingaiei bakraw jong u bat namar ka jing kenya babam jukut jong u dai tang habang ila ban senguthu janai ya ka jingaiei jong ublai bangila ban yo I janai ya ka jinglong satmet jong ka pop habang yo I ya ka lenter jong u kunjri bala penhiar arsut na ka penta jong I bat habang I senguthu ka tu kat ne ya ka jing kenya babam jukut ka ba U Khrist ula pelong haka jaka jong I te ya ka donut an pen umhin da ka jingaiei bat jing kendu ya ka pop